Sa kawei nga tharai ngi ki kynthei ngi dei ban long ki nongïalam, ki nongmait lynti ha kaba ïadei ban ïada bad ka mariang, ban ïada ïa ka jingdon jingem ha kane ka jylla ka jong ngi. Ngi dei ban ïada ïa ki khlaw ki btap, ki um ki wah, bad khamtam ïa ka jaka ka puta bad ïa ka khyndew ka jong ngi. Ngim dei ban shah ba ha ka jinglalot, ha ka jingrakot, ngin shu tih lut, ngin shu pom lut, ngin shu pynlut lut kaei kaei ba ngi don. Namar ki khun jong ngi kin leit shaei? Te to ngin dei ma ngi ki nongïalam halor kata. Hynrei kaba kongsan tam nga tharai ka jingshisha bad ka jingeh ïa ngi kiba shong shnong ha Meghalaya ka long ba ngi sahdien shaba palat. Ka jingduk kaba satar tam hangne da peit bad ïanujor bad kiwei ki jylla. Da phi peit ha ka liang ka pule puthi ruh ngi don shatrai. Bad kine baroh ki mih namar ba da ki phew snem ngi kham ailad bad ngi kham shah ïa ki kynthei ban ïadon lang ha ka synshar khadar kaba dei naduh trai, kaba mut ka jingdon bynta jong ngi ha ki dorbar. Kam dei ka jingshisha ba mynshuwa ki kynthei kim ju don bynta. Ngan ïathuh ïa phi, ka jingshisha ka dei ba shuwa ba un wan synshar u phareng ïa ngi, ki kynthei Khasi ki long ki nongïalam ha la ki shnong ki thaw. Hynrei kane ka jingkylla bad ka jingkren shi kren ïa ka bym shisha mo, long noh kumba ban shi ban ïa kaei kaei ka bym dei ka jingshisha ba ha ka liang ka custom, ka tradition, ne kata kaba ngi long Khasi kaba mut ba ngim dei ban ïashim bynta. Bad ïa kane ngi hap ban pynkylla. Namar khlem don ka jingshim bynta pura ki kynthei ha ka synshar khadar kaba sdang na trai shaduh shaneng, ngim nym lah ban wanlam ïa kata ka jingïaid shakhmat ka roi ka par.